Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kahinyo Trap Achik People's Council hapo kajing yalam jong President usamla Jilliu Marwen haka artarik ulber arjar arpo kalalek ban ujor hakmat u Deputy Commissioner jongka West Khasi Hills District uba Tilengwa halor kajing don jong ki Briew ki basa haka Thaiñ Khappud bat kajela Assam ki ba jumlien ban bam armaloi kata da ka ba Pyndomkam hado Tylli ki election photo identity card. Uni unong yalam jangka New Trap Achik People's Council ulakan tho jurru yaki katto kan ingut ki Briew ki basa haga Thaiñ langpi ki babat Tylli ki epic kata kawai jangka Assam bat kawai pat na ka jela Meghalaya bat ki bajumlin ru ban pediang yaki song jing yarap baper na ka sorkar Assam bat kumjuru na ka sorkar Meghalaya. Nakling jongi la pandab ban sim RTI na po Assam habaya day bat kini ki double epic de ka sarkar Assam pada kala provide yang ni ki electoral kumtang la sim kapiru nang nena Meghalaya yang la dep examine ya lab syai basisha ki don ki Briew baya bat epic kata kalong na ki bat na Meghalaya bat na Assam de nak ta daw ngi wan hang na produksi ban pentip ban sim action begini ki Briew bat ni la kapar UBC hapo sibnai ban issue notice yang ni kum kadak ban I report ke ka bajia ke balong ka habaya day bat ka rekam dong bisi ban sim action kini ki Briew babat arepik denak ta daw misuan de nak leng dong bisi ru la ai ka asuran ba ong bang salek ka badakam sapa ki magistrat ban inquiry pasakor ro kitu Briew badon arepik de nak leng dong ngit skam ba lada kini ki ibro ki job bagi Briew kan sabet lada ki kwa ban sa sha Assam na same clear kata kadika monjoki handai nakaliang jongi kajing don epic imat baka Assam ru kasukam trailut iki Briew jongi iki jaka kiputa kum kini tayo baladap baka Assam kala panbor la chule don bor kadai na kini kidaw te ngatrai nakaliang jong bisi lada anda la pandep iki ni ki baro te nakaliang sarkar jong Assam ru kanam don jaka shu ban shu thombori padba mardihi mangi padba ngi klampen sha ya ka jinglong nong sungsnong la kadai hame klian Assam ladang ile sha Assam ro ngi de kinong Assam ladang idon sha me kliaro ngi ong kinong Meghalaya jadi nak kata daw ba ka ni sha simsan laki laka habaya day bat ki development bat ki way Hakabaya day berkani ke jing ujor jongka Hapc u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ula ong ban nakaliang jongka office kan sapha ban bud dien bha yakani ka kam ban ladalap nakaliang jongka office kan saleru ya ka Pyndomkam kum ka jing pensaja ya gitu gi ba penkheng ya ka an kan sapang ka jing dan jing ka to ni Briew ke ba dan kerteng ha ka electoral roll no kidan kerteng ha Assam ro ba Meghalaya kita Briew basa ha kita Thaiñ border te nakaliang office ngin sapha wa jingkut pada sisa ne em ngin compare ba electoral dungi lada ala ba kadi sisa ngin haban sama ne kita Briew kita isu notice kita Briew ngin sala ka kumka